Adap do kajing sungu yu blay ningkong mo ula ban ai la dingi pangila ban ai kajing shakri kari bakachat ban riu kam tam hang ni apo Mylliem constituency ka ba ha po kajing pet kachunga ringkat kajing kershan chuki pat ba jong kinong Mylliem hi brok ko bang sungu yu blay bakila shanya but IT kani ka kam hakti chunga mo pangan la ban lay ai nam ta kani ka constituency ban nam ta kajat ban riu hi brok ko bang ti kani ka porong ayeng kani ka khamachung pi hoi kani ngam dei mga kabaay ringa dei tang kanong pen sam ikata ka benta kumbi iba nakaposh ka poi jukran mo bakani kedi ka kamram ka jungi pan poi kam dei bangi sei na pla hande kedi ka wei na ka benta jo ka scheme ibaret hoi jong ka MDC scheme ringa suthu bakani kedi ka jingdon kam nam ta kani ka school nama kata kedi ka jingthum ka jing angnut ka jungi bangin UI baki chaka puli puthi kinong ki babet ki babyang mo kumbangi kwa shisha ban kentiu hagalyang ka puli ka puthi ho angem pat don bun kilat kilinti haga badai baka pisa ka tingka idang de e sembo iberet isemba iberet hadu kata kata ne haprengkum kata padenga sungu yublei bau penla mo ba ini iberet in long pat ke jingkerku ya gani ka school ka jongpi mo pada te ngangit Skhim ba ini kani kilinti ya kan long ka ba ka ban kan ai ru kalinti kaban long pli yikilat kalinti namta ka school ga chongpi khamtam mi kini ki khna ki hep ki barit ki badon ya kata ka lawei ka brang dei ka bajrong namta chungki ban ai kata ka jing puli puthi ka bhana ka bhatam ha ki benta baro pakani ka de ka jingkerman ka chonga bu blei undang penhe pensan shishu ikini ki khun red ki jongi ki phi la basa pja ha ka jaka bakin long kata ka lawei ka pateng bakin mi ki long briu ka embryo ka long briu man briu ka ba kan shape ya ka imlang ka salang kan pen kaladur ki ba hajan ha shabar ki ba hapo mo khnang bakin la ban Wanrah kata ka jingkala ka badai para briu ning ba ka jinglong jing em ka ba pha